Ka FKGGP nong kasen unit hapo kajingalam jong u President Samla u firstborn John Marngar ringkat ki para dekat mentaga ka kendai tri ubenai naitung ar arpu kila lej benya kendu yo subdivisional officer jong ka PWD road office nong kasen uba di lamari halor kajing sniu ka surok nong kse shamau kho ngei ka surok ka bahap hapo ka east and west Khasi Hills district. Kani kajing lay ujol jong ka FKGGP kalong hadian bakaseng kala sakhi da laki jong ki khman bar kajing u jingnam na kalyang kipat ba nong shong shnong bar kishnong ba para marjan ka FKGGP nong kasen unit kala lej banya kendu yaw SDO namar kani ka surok kalawan ra shibun kijing yaki kali kamai bar ki kali kit mar biskot khamtam mentabla dei ka ayom biskot bar kipat ba ki kamai jakpo na uni umar rem amtang kata kawan ra jing rui ki khna skul bar khamtam yaki bapang ki bashtam ngi ka sang FKGGP nong sen unit mentas ngi ka kat lai tarik da benyau jar par ngi wan hangne ban panjing ban wan panjor ke jing ujing nam jing pajba habai de ka surap na nang pi na po nong se shadu mokungoi te wa ngi kaseng FKGGP artaba bunangi dei trashnang nilai ni sakila dala ki jong kikmat ya ka jing ba ki nong shang shnong bat ki shnong para marjan ki akendu nomor bun sin ki kali kila sakut apa dengan surok nomor ka sniu palat kamtam ya ha form ta badeka ayom biskot tiki kali kakta ka kamai kaji jongi trash nang marbun nangi im jakpo ha biskot te ladadon kajing sakut kali pedang surok kamot ba ka kamai kaji ru kalakta marwa kali ki biskot ru kimla suban yait nak we lutin marba mundon shortcut su kiba tang pham ba yait na po kasnong jongi ban poi besha highway te ni bat kit khot jong ha seng member jong seng berkhot mentar sengi lawan ban panjing shai ban keli hak bai de bat kaneka surok badak kadon nem ka sanction maneka proposal mo hadin bakaseng kala de bani kendu ya USDO hapo ka office trikam jungu te nagaliang jungi ngi sngau den bok shibun habangi osngau ya ka jubab nagaliang jung USDO ba halor ke jong kani ka surok ba kelas neo wa hadin jong ke jis akut ki kali nagaliang jung USDO umdei ba u sengap menti hendrei ulaya dala jong ki khmat namar ba man ka sengi hi uyat lenti nagani ka surok bar kum juro nagaliang jung ki snong nagaliang jung ngi la sakhi hi ke jis neo jong kani ka surok te ke jubab ka bangiyo na USDO kalong ba ka proposal nagaliang jong ka office kala de pha te hendrei ka shong stang haka sanction naliang jong sarkar ba kalaban penpoi hakano kapor tani kalaban approve hakano kapor kabede be kani ka proposal ba kila pha naliang jong office ti nagliang jong ngi so kan ai kublai sibun u SDO ba u la pha ya ka proposal ba umdei ba u susong kliti le susngap ndrei nagliang jong u la tristom tingi agi kublai u kunju ngai kublai ki pradkhot ki balaya sundran lang bat ngi menta asngi halor kani ka jisim khia jungi habade bakani ka surok nagamta ki jing hajing miat jong ki pat nang susnong bat baro hi ki para snong bamarjan